Ka North East United Football Club kalapan long ye ka jing ai jing hikai banjit ye ki Khynnah Ïalehkai football ani ka scouting trials hamadan football jaga Shillong Kynshi pelun East and West Castles District menah ka khat saw bat khat san tare ujembang arhajar pusan kani ka scouting trials kade nak banta ki Khynnah ki belakha hapadang usnam arhajar san bat arhajar spho hakini ki ars ngi ki ladan dagi Spah ngut ki Khynnah Ïalehkai ki belawan ban pri isap yalade hakani ka trials ki Khynnah ki lapan pau ka jing sngo kemen ya kani ka lat kam tam ka kunhun Ïalehkai ba pau khmat kri India borok away balawan ban pen long jing hikai hakani ka snong isa ko ban sumbun ban yo banwan hanane trial tabalong kanot is ka bahe ndre yo kanwan ban yo ko indai ngeding sun yo ay kala bingi kabu ngi bin kai min yo man boys set a tongue but ni ada ngala Ïalehkai nado nado na bang ret nado ti professional Ïalehkai banwa join kana haris star academy kana merah terus banwa Ïalehkai sport center na merang ngambil stamp Atiar apply habis sound for attach gitu zero ni wan ban teriak ni kap kan ban noro kajung ngi dan yo paid academy juga nanti semua kalong kayak bapan ni so tengah dia katong pan berok away shoot spike ni devan ye tres tom everything like kai kajung ni nice ma ni tap to jing man ko trial ba kanat is kap ka club ko bahe ma ta wan dan tan le trial ha kini tan si jakap kandang kantam ka long ka kini toy ko ba kraw ni ko samlan ma rebon kiba kisamla kiba twet tang bang kalat kim dayo tan kakel jing kato ha kiwa di jing ero dan hai play from jero yang sport minister pada jumpa jumpa ba long aduk kenem tama play bat kermen ba kenanas jalai pha bat nang me shibon ki samlai Ïalehkai habatin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya